sin pat na kaliang jong ka good news TV pdiang subha bat hai khulei ye fi ki parngei bat ki parlok baroh ki ba pe pat snap ye kini ka program ha ka kerteng ke jong driver nong penim jingi Jesus Christ nabar kani ke de ke si ka ba sau jong news namu bu thamai jong news bunai buning kong ya shimru nomor kata ye kini ke kabu ye ka ban hai khublei snam thamai super bakmen na ka tenta jong ki baroh ha ka kerteng ka jong driver nong penim jingi Jesus Christ but U Blei Un yai don ringkat pat pi but un yai kyrkhu ye pi but un yai shom dap ru kerhai hapdeng jong pi baroh dalau jong mensim jong u lingbau news nem uba ngingedang hapan yai lingba ka topik jong ka Bible study ka bangin ye pek haki Southly ki Thursday ki banwan kalong shaphang ka Langbrot Bad U Nongaplangbrot ka Jingiadei Kaba Phylla kata kadi ka topik ka ba ngin ya perkhat lingba kani ka Bible study ka bangin yo hawni nai January lapen shong dong rim ya kani ka topik ka Langbrot Bad U Nongaplangbrot ka Jingiadei Kaba Phylla naga sam kaba arpulai kaba ong yakini ki kentin piba ngeit baroh na pi ken mau iki utrai ulong up Langbrot jonga ngan om kerdu upen kia yanga ki jaka phlang bejengam u yalam yanga harut ki ki bai jai upen phai pat ye kamen sim jonga u yalam yanga kalenti ka hok na ka Bynta ka kerteng jugu shisha langa yadru ye ka them ka sungiu ka jingyam ngan om shepting ye ka basniu namar me don ringkat mami bat nga udingdo bat ushandu jomi ki pentengen yanga me siang ka mi hakmat jonga hakmat ki nongshun jonga melasle ye ka kli jonga da ka umpniang ka khuri jonga ka shle shisha ka jingbha bat ka jing isnei kin bod yanga baroh ki si ka jing jonga bat nan shom ha ka yin utrai junom tungin it wai au blei buk pa jingi bab neng ni wana kmat jomi kini ka khlemat triban aingo ba me pinyo pat yingi kini ka lan baling ba ka good news tibi ngidang yo triban peteng ye ka banyai puli bat banyai puson ye ki jing shisha ka tin ka jomi ku kenrat ba bat ngidwai ba me menang lo ringkat lembak kani ka Bible study ka bangin yo how you blai baroh shibnai ku try jung blai January jung snam buthmai ngidwai blai ka jing pencet bor ka jomi long jong shekri warit jomi wa try men pendap u ken ka bor ka jong sim jomi namar me tip ba umlong ai ko pa ulong tang u atyar ba me men pendan kam kat ku kaman ka jomi shim namar ka tayo u atrai ki ki jomi but yalam yu udah ka bor ka jomi so ikani ki pana ka katem Jesus nong ka jingi amen kat Langbrot Bad U Nongaplangbrot ka Jingiadei Kaba Phylla kani gade ki ka ba kani ka sam ka ba arulai ka gren shaphang bat kani ka sam ka ba arulai kadi ka sam ka ba pau bha kadi ka sam ka ba bon nangi ngila lendet ya ka bat tang kata henry bon nangi ngismu bangru ban puli ya ka bat oi wat ban ruai ru ya ka lesi ngila ban ong ba kani ka sam kadi ka we na ki sam ka bala ka ba dona ka Bible ka bala la sot da ki babun pala penenkam ya ka da ki babun lani ka bolong kata the most quoted psalms in the Bible but la penenkam ru ya kani ka sam what haki film industries la kalong haka Hollywood la kalong haka Bollywood ru kumjo ki ju penenkam ya kani ka sam but ka ba kam pla kalong bai kini ki film industries ki ju penenkam ya kani ka sam haka porjong ka jingle on tap grill ki ju penenkam ya kani ka sam kata gade kaba ki film industries ki le ya kani ka sam henry ngi don kamban smutho baka ni ka sam kaba arpulai kam tho tang ya kaba kut jong ka jingem jong uno no ne kanu ka briu henry ni laban ong penban baka ni ka sam kaba arpulai kadi ka sam jong ka jingem hi kadi ka sam kaba ubangen
udai ban im daka bat haka bat ontang ban shu shim yaka kum kata kum kita ki gentin jong ke jing pentengen haka bakut jong ke jing ya lenti haka ni ke perthei kadi ke sam ke bana thok do briu ubala shakem hab baroh ki benta jong ke jing im ke jong u da ki jing ki jing yale ki jing sheptin ki jing smorem ki jing kerdu pat pun ki weipat ki bangila ban shem pat ki ba kat bangitan puli ya kani ke sam ka ba khrau bat ka ba kodor ya kani ke sam ka ba arkulai la tho do David ki ba pun na ki Bible scholars ki ya thu ba u David u tho ya kani ke sam hakapor ka ba udang don haka jing pedri na lau jong khon jong u Absalom u ba be ban yo wadadu ban shimno ya ke jing im ka jong ku pa jong u kum tang i so tho ba u David u tho ya ke ni ka sam hakapor ba u don haka khet kum usim jong ka hima Israel but haka jo ko por ka donru haka ta ka jing pet ban like naga kti jong nong shon ubalong ukon uba u jong u hi namal kata bangi puli ya kani ka sam ka ba pulai nya ban ngam jing diu sha ka wi pa ka wi kalan ka ba u David hi u tho haka jing ya lenti jong ka jing em ka ba marwe ka ba ka ba dap jing sheptin ka ba turkhong ka ba dap jing yale u David u don kam u wat bat u yoru ya ke jingiarap u don kam ya ke jingiarap u wat ya ke jingiarap u yoru ya ke jingiarap ke jingiada bat ke jingpelai nanta ke jingpenchat bor bat ke jingyalam jong nongyarap u ba halor tam timentang inya pe kani ka sam ka ba arkulai ya ka kren ko mengitip kani ka sam baroh ka ba arkulai kadon haka baroh kadon henriutli ki dkhot bat kani ka sam baroh ka wei kadon tang ka wei ka jingpla kadon tang ka wei ka jingpla ka balong ka jingthmu jong unong tho abu tho ya ka bat kata galong ba uni unong tho upla phang ka jingiadei ka jong u balau jong blei kata ka di ka jingpla ka jong u bat ya kata ngi syam ka dkhot ka baning kong jong kani ka sam ka bangila puli ka sam jong David u try u long unong Langbrot jonga nganom kerdu kata batang katahi kadai ka jingthmu jong David haba u tho ya kani ka sam ka ba arpulai bala dangi puli benya ya kani ka sam ka ba arpulai ngin syam ba ki santli ki weipat ki dkhot ki babut ya kani ka dkhot ka baning kong ki dei tang ki ki bu tho ban pen scam lani ki dei tang ki jing pen scam bat ki jing pen chai ki jong David ban pen shisha bakata ka ba upla kata ka ba upla ba udon kata ka jingiadei ka jong ubat la u blei kalong baka dei ka jing pla ka ba shisha ka dei ka jing pla ka ba shisha ka dei ka jing pla ka ba scam ka ba ma uhi umat haka jing em ka jong u kadi kalong ka ba don ka ma yangi bangin sutu abangi puli ya kani ka sam ka ba arulai namar kata ngan pia ya kani ka topik jong kani ka Bible study halor kani ka jingiadei jong ka Langbrot Bad U Nongaplangbrot ka balong ka jingiadei ka baplan ngan pia ka haki arteli ki Bynta ba kita kilong ka baningkong ka jingpla ya ka jingiadei ka baplan ka jingiapla ya ka jingiadei baplan a testimony of a marvelous relationship bat ka ba arpat kalong ka jingbatai benya bat ka jingpensyai bat penskem ban penshisha ya ka jingpla jong kata ka jingiadei hakani ka janmiet menta ngini petang ya ka Bynta ka baningkong bat kata kalong ka jingpla ya ka jingiadei ka bapla bat ya kani ka Bynta ka ba u David ba pensyai ba u penskem ban penshisha ya kata ka jingiadei ka bapla ka ba udon bala ujong u blei ujong u ngin sia pet hakini ki lightly ki janmiet Thursday ki banwan tingin ya pet ya kani ka Bynta ka baningkong ka jingpla ya ka jingiadei ka bapla David u dry u long u Nongaplangbrot jonga ngan kerdu
Kani ka jing pla jong u David. Lada buah ki wei pak ki kentien smokum ba u David u ong namar u try u long u nong aplangbrot jong a. Kumta nganom don jing kedo ya ru haka jing ka jong a smokum ba u ong kumta. Bakata kalong ka jing shisha ka jing pla ka jong u David. Habangi perkat ya kani ka jing pla jong u David ni dai ban kan mau ba kani kadai ka jing pla jong Syiem u bakrau jong kahima ka bakrau jong ka jat penriu ka bala jit ka jong u Blei ka balongru namar kata ka jat penriu ka bakrau bat ka jat penriu na ka bau Syiem David 1 ka long shisha ka jat penriu ka bakrau haka tu ka por ka jong u bat ka longru ka bakrau bat hadu kini kisngi ki Bynta. Kaya ki pangilaban snuto na kajing plajong David kalong habu om utray ulong unong aplangbrot jonga ngan om kerdo ukrenja pangkata ka Jingiadei Kaba Phylla kaba mau udan ba utray kaba mau udan ba lau jong Blei namar kata ka Jingiadei kaba don ya ka jingmi kaba krau kadai ka Jingiadei kaba don ya ka jingmi kaba kidon ki results ki bami nakata ka Jingiadei kaba krau kata bat kata ka jingmi kadai ka kabom don shu ya ka no kanuru ka jingkerdu ka jingim kam don shu ya ka no kanuru ka jingkerdu ka jingim kata kadai ka bau David ukwa pan pla shua bangin ya pai she kata ka Jingiadei Kaba Phylla ka jong David ka bau don bat lo utrai u bau ong ba ulong unong aplangbrot jong o tongin ya penkin dia ya ka jingmut jong kini ki arti ki kintien utrai bat kumju ru unong aplangbrot ya ki bau David o penun kam hakani kasam ke jong utrai hakani hakatin Hebrew kani ka ketin ka tenrai ka bala tho ya testament ka berim ya kani ka kentin utrai la penang kam da kani ka ketin Yahweh ka bomut la dabu aki kentin ki bashai kani ka ketin try la ni Yahweh kamut u Blei u balonghi nadu bam jukut bat shadu bam jukut kata kani ka jingmut jong kani ka ketin utrai la ni Yahweh u Blei u balonghi nadu bam jukut bat shadu bam jukut kumta uni utrai lani uniu Yahweh ubau David uong bau ulong unong aplangbrot jong ulong u Blei u balonghi bat shimdan mano bat hau yo uni udei utrai udei badon ya kata ka jingdon ka jong ka shong haui ong dei haui pat bat om don manu pala ban batai ya ka jingdon bat ya ka jinglong ka jong uniu try ka jong uniu Blei ka jong uniu Yahweh jong David uang ulong aplangbrot jonga uniu try habau David uang utrai ulong aplangbrot jonga kamu u Blei u badon bor baroh bolong utrai halor ki baroh haka beneng sejrong haka kendu setebian utrai uba pelong iki klor ya ka si u benai utrai uba pelong ya ka nyamra chati ya ki duriau iki baroh ki badan lagi uba pelong iki met beneng uba pelong iki sni ya usap ya kan air bat ki baroh bat ki bangi ngiyo bat ki bangimna ban yo ma ulong unong aplangbrot jong u David bat uni utrai uba u David lasya phang jong uong udei utaken banaba ula kren ti kalalong ula hukum ti kalani scam sam ka balai pulai ke tukot ka bakandai uni udei utrai bolong ulong aplangbrot jong u David inya pepat ya kani ke kentien unong aplangbrot kani ke kentien nong aplangbrot ka thau ni ka kit ya ka jingmut ka ba kampalat ban ya ka ba syuab ya ki langbrot ya ka kini ka ketin nong up langbrot ha ka ketin Hebrew la penan kam da ka ketin ra ka ba mut ka jingmut jong ka kalong ban am
ban pendak penbiang, ban sensyar, ban penyat dialog ru kumjo. Kata gini ke jingmut, jong unong Langbrot lani uni uraa. To tend, to pasture, to graze, to rule, to associate with as a friend. Kata gini ke jingmut, jong unong Langbrot. Undai uba syuap kumto, undai uba tang syupet. Henry, udah pendak penbiang, udah sensyar, udah pendon ya kata ke jingiadei ke jong batla ke jong ke Langbrot. Unong Langbrot namar kata udah ubriu uba bos mau turut siapang ke Langbrot dei nak kata kedau ulah ban penyadei bat kani ke Langbrot. Om tam kata ulong unong yalam uba yalam ya kani ke Langbrot nasyak mat bat ke Langbrot ke putpet ya bat om tam bau yalam ya katang nasyak mat Henry unya ru ya kana syedien unyaru ia kana syedien namar ki don ki por ki bakini ki Langbrot ki bernya bat ki pelut por ki ki baki ki ya lanyo na kani ke kenhon jong ka kenhon Langbrot ka kamjong ni no Langbrot kalong ban pet ba baki jakum ta ki pen bernya ya ladi ulet unya ya ki nadin baki ni ki Langbrot ki ba pen bernya ki basak syedin ki de ban ya lang syakmat bat kani ke kenhon ka pa mo uyalam unyaru ya ka Langbrot ka kumta ka kamjong nong Langbrot kamdei ka kam ka basuk kamdei ka basuk unong Langbrot uhap ruban besa bat ban yalam ya ki syaki jaka ki baki Langbrot ki la ban yo ya ka bam ka babiang ban yo ki ki babiang na ka benta ka chikiem ka jong ki Mr.Shlur Syem ya kata ninda ya le ka benta ka baar ka balai bat ka basau Mr.Shlur bai kata kumta kalong ka jingim jong nong Langbrot kalong ka jingim ka bawa ban IT na ka benta jong ki Langbrot namar uhap ruban ya dai ki na pedeng jong ki merat klau ki besir kai unong Langbrot uhap ban sya ya kal yaw slap tan na ka benta bakin bit kin biang ki Langbrot jong namar kini ki Langbrot ki long ki bakodor hakmat jong ki Langbrot ki long ki bakodor hakmat jong namar balai ki Langbrot ki long ki bakodor namar ki long ki batlot kilong ki babit kilong ki berit bat kilong ru ki cek merat ki bat eukong adu kata-kata bat amdan manu balaban kenko ni kini ke Langbrot tang unang Langbrot hi marwe ubat tip ya kata namar kata ukenko ya ke Langbrot tingin ya pekpat ya kini ke jingkam ke jong David haba ukam ya ke jingkam ke jong ba utrai ulong unong Langbrot jonga. Ki par bangit nilai kren sepang utrai bat unang Langbrot kumto. Para bu David uong ni kini kikentien utrai ulong unong Langbrot jonga katoru ba ukam ya ladi ba ulong Langbrot. Ulong Langbrot kadon ke halendet jong kani ka jingkam ka jong David ya ka ba nginam smotho tanda ni puli ba ngam shi jingmut bari ki badon ki khot ki babun jong kani ka sam ka ba kulai nadu ka khot ka ba adu ka ba khot ka ban riu David ukam ya ladi ba ulong Langbrot ukam ya ladi ba ulong ubarit kum Langbrot ukam ya ladi ba ulong ubatlot kum Langbrot ukam ya ladi baulong babi kum Langbrot ukam ya ladi baulong uba eukong kum Langbrot namarabu ong utrai ulong nong Langbrot jona ukam ba ulong Langbrot bat namar kata kini ki jinglong jong Langbrot baroh ukam ba kidon haga jingim ka jong ngin siapet hadin ni sa shaiba balai David ukam kumta Henry kani kecing pelajung David bau try ulong nong Langbrot jo kai thu ya ka jingiadei kaba Phylla ka bangidon kaman soto bat ban krangru ya ka kata bangiru ngindon kata ka jingiadei kaba Phylla balau jong nong penem jongi ubalong ulong Langbrot jongi haba David Phylla ba try ulong nong Langbrot jo ka tho bat ka kdo kumngal ong ye pi mentan ba shim ya ka jinglong jong Langbrot bayala diru ulong nong ye ki Langbrot
ki Langbrot jong u kapa jong u jese kaya thu u tip ha siapang ka Langbrot bat ka Jingiadei Kaba Langbrot ka don bat la u jong u Nongaplangbrot u David u soto ba ya ka Jingiadei Kaba kumno kaba ka Langbrot ka don bat u Nongaplangbrot namar ula ya katakan lenti daki babon bat bon teli kisnem haka jingya lenti ka jingim ka jongo bat kani kawan ra hangi kawan ra biang haki jingwat jing perkat yaki bod balalek jong ka jingim jong u ka ula bakla ula ula ham bon sin bat kuno ba u blei ula kelipat u ban penpoi u hadu ka kerdang ka jong u komusim jong ka hima ka ba kraw jong ka pertei banusim jong ka chai penriu ka ba kraw jong ka pertei bat amtam kata Henry panya yat lang bat u haka Jingiadei Kaba jan kat hadu pala plasya pang jong u ba ulong tau briu uba ka donut jong u kalong kum ka donut ka jong u blei haka Jingiadei Kaba kum kata amtei Langbrot kaba penmentoi amtei Langbrot kaba penmentoi na kaba penyo nong ya utrai Henry Dapen bang utrai uba pendap haka jingim jong u kong ka Langbrot da ki jing kyrkhu ki babun sertam ki bangin se shem nyendalanang ya chekmat haka jingiasyllok kani ka Bible study halor kani ka subject ka kodor kani ka Jingiadei Kaba Phylla ka ba udon bala utrai ka ba upen benaru ba haka Jingiadei Kaba kum kata shem ka eiru ka jingkerdo haka jingim ka jongo haka Paul ba u David ko bala kado siya khamat utho yakini ka sam ulong usim re ula dono shidon ki ei haka jingim ka jongo u David udu ya ka jing shingan namar ula hapan pedri na la ujong ukun udu ya ka jing suk jong ka yings im namar ula hapan pedri na ko ka jaka siya ka wipat om tanga ka po jong ka jing long sim what shwa ba un long sim ru yikan ma u David wapan pet na ko ka jaka siya ka jaka namar ka jing shepting namar ki nongshun ki ba be yo Raya baula itu yo try ulong Aplangrot jo plada ka jing snow scam ba nganom kerto namar uyo bat usmoto baka baroh kapa udu ban ma aka jingim ka jogo ka ru kapa udu ban ma aka jingim jong u kumusim kamlong ru em haba yanu jor bat ka kapa udon lani kapa umat ha unong Aplangrot Kay ka ba umat ha unong Aplangrot? Kay ka ba umat ru na unong Aplangrot? Kakam kraw bani kay baroh ka ba udulo aka jingim ka jogo. Max Lucado ang what I have in God is greater than what I don't have in life. Kay ka ba nga don na ublay kakam kraw bani kay ka ba nga ngamdon aka jingim ka jogo. U David umat ya kani haba udon ya kataka Jingiadei Kaba Phylla balau jong unong Aplangrot uba long utrai lani u Yahweh u blei uba long hinadu ubang jukut chadu ubang jukut bat uba diblut siapang ki baroh hot u David u Phylla bat penpena bu trai ulong unong Aplangrot jong u baru om ru ngan om kerdu Enray hun ban klem na pensyai bat penskem. Bakata kaba upla bat penbena kalong kaba shisha. Kumta ki dukot kaba ar haduk kaba henriu. Upensyai bat penskem ya ka jing pla bat ka jing penbena ka jungu. Ki para bangay bat ki para lok ki bakodor. Kumnupat syapang ka jingim ka jonga bat ka jumpi. Ngirung ilay kendo shibon ki jingyale aka jingim ka jongi. Ngilay pet aka ni ka jingim ka jongi. Ngimat iki jing shepting, ngimat iki jing artatin, ngimat iki jing banben, ni syak nyot aki bubon kiliang, kung ba syak nyot u David.
Henry ngiru ni kloy ni empat ban kam bangilong ke Langbrot. Bala dengi kloy ban kam bangilong ke Langbrot. Ni itu pat ni yala ujong unong ap Langbrot. Ujongi ubakumba u David ula itu habawong utrai utau yawe utau blai walong hinadu bam jukut syabdu bam jukut uba tiplut syapang jongi utau long unong ap Langbrot jongi utrai jisu wong komlo wong ngalong unong ap Langbrot ubabha utau unong ap Langbrot ubabha u ID no elake jingim naka Bynta ka Langbrot ni puli kata ke gospel yones no busipo ka dekhot ka bakat we badam tam kata Henry omru akad khot ka bakat sa te nga itu elake jong pala itu yang ha dalaki jong bad namar ba ulong unong ap Langbrot ubabha u ID elake jingim naka Bynta ki Langbrot baru omru bakum unong ap Langbrot ngalawan bakin yo ka jingim bad bakin yo kerhai ya karu parbange bat ki paralot ki bakodor ngam tip ka jingim ka bakum nu pila ya limba uni usnam bangila ino shedin ngam tip ka jingim ka bapi pila pendep hadu uni usnam arajar arhulai kalong ka bakum nu Henry tang ka wi ka banga nasuti kana man ong ka ni kapor kalong baka jingim ka ni kapurtei kalong ka badap da ka jing kerdu ka jingim ka ni kapurtei kalong ka badap da ka jing bomti kana ka jingim ka ni kapurtei kalong ka badap da ka jing shepting ka jingim ka ni kapurtei kalong ka jingim ka badap da ka jingkut lat ka jingim ka ni kapurtei ka balong ka jingim ka badap da ka jing sitong ki babunjat Henry kani ka sang ka jong David ka penken mau yangi. Pala dengi simbat pdiang yu Jisu kumunong ap Langbrot. Kumunong ap Langbrot ujangi. Yen salah pan ong kubong David. Udrai ulong unong ap Langbrot jonga. Ngan om kedo. Namar ka ka bangingi don na ukris. Ka kam kraw banya ka ka bang nyimdon na ka pertay. Larangi smoto bangimdon ya ka security ya ka pertay ngiri ken mal larangi shimyo Jisu kung nong ap Langbrot ngidon ya ka bakam kraw ban ya kata ka security ka bangi kwa kan ka pertay larangi don ya ka ya ka jingduk ka jingkerdo la ka jingim jungi ka don ya ka jing ngidon ap ka jingduk ka jingkerdo ngidon ap ka jing ya le ki jing artatin ki babun heban ken mau pala dangi don yo Jisu aka jingim ka jongi kumunong ap Langbrot jongi ukam kraw kata ka jinglong ka jongi kum ka Langbrot abang iti kanabu Jisu unong ap unong ap Langbrot jongi bani ki jingduk ki jingkerdo bani ki jing artadin ki babun ki baker saudom ini katno ni don ka pertei kan om yatu adu katno shisha ka jingim jonga bat jompi kalong ka badam ladang nyimdon ya ka Jingiadei Bad U Jesus Christ. Kampir ngidon katno ka ni kapurtei. Henry ladang nyimdon ya ka ni ka Jingiadei Kaba Phylla. Hapdeng ka lang kumba ka don ka Langbrot Bad unong ap Langbrot uba David upun buna. Parwangi nyinam don nyinam lak ban ya ceprang haka jingim ka jongi. Parwangi ki bangingi don nakani ka pertei kim don dor ru habaya persyang bat ya ka Jingiadei ka bangingi don balau jong unong penim jungi boom nga nalong unong ap Langbrot ubha ni don ya kata ka Jingiadei ladang ni don ya kata ka Jingiadei kan batai baka jingim jongi kadai kata ka jingim ka balaban om nanom kerdo habadalai leiru John D. Rockefeller, uday way billionaire uba crowd jengkari Amerika. Udan sibun ki companies, but udan sibun ki nong treya po ki companies ki jongu, ki bada ki hajar, but ki po hajar ki bada treya po jongu. Kaspa jongu ka bamla kensyo. Rega sniya ka ba uni, u Rockefeller, u platno ang kabertay. Ki nong tokot kubor ki lechat uwe u accountant u bapet ki accounts jong u Rockefeller ki let ban kili
Ho accountant ya thu ani kat no u Rockefeller ula akini ka perthei ni u accountant u phai shiki paruam nothing shim laban namar shim don ya kata ka Jingiadei Kaba Phylla balau jong u try baru Nongaplangbrot u bashisha Reki parbangit nilaban mat iki jingie ki bakraw ka jingim ka jongi nilaban mat iki jingjen jar ki bakatnu nilaban mat iwat ya ka jingsha iben nilaban mat wat ka jingsha Kynthei ben ya ka pertheiru reka wei ka bangi deban kenmau ladang idon yo jisu ka jingim ka jongi ngan nom kerdu nomar ka ki ka banganga don ka jingim ka jonga ka dei ka ba dok ka jing kyrkhu ka jong play Wei missionary ulai banyalap siya ka wei ka dolan nong hatuva ko kabade ka jaka hakaba ki don kini ki briba pangyang lengkut bat ulai tang sipor ban lek yalap ban pelong ya ka kenja jingialap nak ka Bynta jengki ban ya kershan bat si ya kita ki ba yo ya kini ka jing pangyang lengkut bat undang ula leh bat yalap iki hangta kalapoi ke si ka bap ula pendep la penkut no kata ke jingialap bat wong ba kani ke di ke si ka bakadu ka banga ngan selek pai no la syai ke si mentangin pelong ka jingialap ka bakadu ndre kani ke jingialap ka bakadu ngakwa bangin yirwai tang bangin syirwai yaro U Blei bat hang tawong nakwa bakani kapor banganum ong mga yapi tungin yarwai kanu kajingwai kabagin ruai nanum ong mga yapi renga kwa mapi bapin ong yangi kanu kajingwai kabapi kwa banruai bat ngin yalam ya ta kajingwai bat ngin yarwai lam ya ta kajingwai kapa mapi kwa namar katawong la dadon manu ibadon kanu kajingwai kabak kyrpang kabapi kwa bangin yarwai kan kapor syupen ida kabarakti bat Hadin katu kat nepor la ong mulai iya kawi ke ketika bara bat ulah khot ita bara ikti baruan cekman bat ndaba ulah lawan cekman kata ka briu ka bara ikti ka donya ka dikti reki diki simpri akti kim don syo la ba mu nyang lengkut kani ka khmut ka don setengah tliu nama kani na syapar la ba mu nyang lengkut bat kani ka briu ka ong akwa banyak wai ya ka tu jing wai nyo jing kyrkhu Cher ya ki baroh namar balai namar kala nangban develop ya kata ka relationship juga balau jong nang penim juga Jesus Christ namar la kata la ka du ya ke baroh ka jingim ka du wat ya ka dur ka dang ka ba internet ka jongka ka du wat ki syupri akti ki jongka henry ka ong ka Jingiadei Kaba don bat Jesus Christ ka kam kraw bani ki ki bangadon wat ka met ka jonga Jingiadei Kaba kumnu ka bangingi don balau jong nang penim Ubalong Nongaplangbrot ujung na baru jompi parlok kumno ngin penyadai ala di bat uni Nongaplangbrot namaru David tu ula penti kenapa udon ru ki daki ban shina ki ba ya tu ngin silang ya pet ki janmiet ban penti kena yangi ala dangi don kata ka Jingiadei Kaba Phylla bat unong bat Jesus Christ kumunong Nongaplangbrot ujungi Inlah ban ong ban perta kumbo perta ban yathu kumbo yathu ban plama kumbo pla ya katuka shilan kaba kodor bat kaba krawa kata kaba ka perthai kana ban perkat bon what ikini kenti ya ni ka sentence ka ju David dry long nong Nongaplangbrot junga nganom kerto ki parwenge ki paralo ni je pen ya ki jing pensisha Bat kijing pen scam ki bau David pen shisha bat pen scam baka ta kijing Jingiadei Kaba udon bat Nongaplangbrot jong ka dei Kaba Phylla ka dei ka Jingiadei Kaba don ya ki jingmi in sia pet hakini ki tayo ki banwan te dak kata kapor ban tapoi akata kapor ka bangingin ni syam ka di ka Thursday ka bangingin pet ya ka bat ka Bynta U Blei Un don ringkat baru na kyrkhu ipi jingiasyllok Ukpa jingiasyllok neng yaingu yimi namar kini kapor ka bamaai manginyo ban slok atrai kini ki jingshisha ka ketin ka jomi ni aingu yimi namar ka ketin jomi ka baim
Bat ngi aingu ko trai bah ka sedang jung ni usnem. Mewan ban penken mau yengi atrai. Bau traji sulong unong ap Langbrot bobha. Paladang ingi don shishay kata jingiadei bat u. Ladang ingi seng ye kata jingiadei kaba jan bat kaba jiliu bat u. Nginlah ban penbena shi kepertei. Bat ban ong hapdeng gijing ki bangi ni kendo. Hapdeng gijing arta tien ki badana kamat jungi. Hapdeng gijing du jing kermen ki dana kamat jungi. Nginlah ban ong utrai ulong unong ap Langbrot junga. Ban namar ba ulong unong ap Langbrot junga. Nganom kedu. Try ai bakani ke kubor. Kanong kabor ingi atrai. Banginang yahat ake jingat lenti jungi. Kabadang sahau lusnem. Padi isnem baroh kibanang wan. Pelaj ingi ap leh kini kabor dagi jing kyrkhu ki jungi. Patu da air baka jing iba jungi U Blei upa. Kabada bam cukut. Kajing ai kepada biang kajung U Blei ukun. Lembat kajing yasyllok. Kajung mensim bakun. Kynthei long ringkat bat ni. Daduk mentah bat daduk hal kerta. Amin.